gospel kat kumu Matius kelong ba arposan kat khot ka ba nengkong hadu ka ba khatwei kaktin ga jumle hani ka kren ba don sphengut ki thesti bat sanut ka be sanut ka bastat kini ki sphengut ki thesti ki ap yaw ne unong lek kurim bat ong kaktin ga jumle ba unong lek kurim upen slam banwan bat ka ege ba jia ba kini ki sanut ki thesti ki bastat ki pen khre go pnyang kat ba kini ki sanut ki thesti pat ki babi ki khlempen khre pnyang kini ki sanut ki thesti ki ba mo ki babi ki khlempen khre bat ki la persyang ban pan keliang na kini ki sanut mo ki thesti ki bastat hari kini ki sanut ki thesti ki bastat ki khlem ai namar ki sngu thu balara ki ai mo kiru kimyo man le kimyo i kan salut na ta go pnyang ga jongki bat ngyo i hang ni ba kini ki sanut ki thesti ki babi ki kimyo man rung mo kimyo man lek rengkat bat unolek kurim kat ba kini ki sanut ki thesti ki bastat pat ki yo man lek rengkat bat unolek kurim ka ege bang yo i hang ni kalong ba ka ban kong ngai i hang ni kalong ba kini ki don haplen ka jing iohthiah mo hakaban pen khre ya kata ga pnyang kimut ba ki yo ban pen khre hadin ba lawan hanre kim yo syu ban pen khre bat ngyo i hang ni ba kini ki sanut ki thesti ki babi ki sya kan pat no ong gani gaktin ga jomble don sibun ki khun Khristan hagini gisi ki ba gibang yo i iohthiah hagi ba monjat ke jing iohthiah ka bang iohthiah don napdeng ki khun Khristan ka bang i iohthiah bang imla syu bandwa iohthiah ka jimut kam ngim don por syu bandwai ngim don por syu ban puli ka ktin ga jomble ngim don por syu ban pankarpang ilade ka jingde jonga bat jongpi bat ujus kres mo ngi pelip umur sim kho jomble haka jaka bangin duai ring iohthiah no haki ek gi jongan ka perthei iohthiah ka jimut kam jongan ka perthei bat ka ktin ka jomble ka ong hang ni ba ngio i ba kini gi syak kan tat no kan ong na pleng jpi gi ba page gi video mata ki prok bi jinga ki ba menta iohthiah haki ek gi jongan ka perthei iohthiah haka pop ki jongan ka perthei haka pop ka bubun jat iohthiah haka jingbon kam Pimdon por syu ban puli ya ktin ga jong ble pimdon por ban pen khre ela ga jong ga jing im ga bakan jam sim phila me tang ki ek ki ba kan ja par thei re ka bang kwa man ta ban ong phi blo jinga khijot na ta ga jing iohthiah le si iohthiah ki kam gi jam ha ki kam thok ha ki kam bishar phi bata start ga jong ki we phi i tang ki pop ki jong ki we mo le si phile ching mani phile jing sing re chapo ga don ga jpi ga don ga jing thli ga don ga jing iohthiah ga ba ki we kim yo i Harenga kwa ban oi pigani kapor ko bomta plo bijinga khejot naga ta ga jing iohthiah ga jpi naga jingbon kam naga no ga jing iohthiah ga jpi pen khre ela ga jong ga jingim perkhat ga jinglong mat sim ga jpi kat no e ngin im hani ga berthei tang kan diat e don we ubriu naga ktin ga jomble uta de uruspa ong ga ktin tle uni ubriu yo sngo ya ga jingala mo ga jingkhot se ga jingkala ka bumut hare uni ubriu ukhlem kala ka bumut bat hadin ba oliyap upo se dujok ong ga ktin jomble bat udon ga jingbabe namar ubu teng ye ban pen khre ya la ga jong ga jim uklep pen khre la ga jong ga jim upar khan uyabe tang ike ge nam ta ga ga met ga jungu tang ga spa ga pheu bat ike ge baro bat uni ubriu ubabi ong ga tin ga jomble napdeng jong phiru agi pe ga ni video plo bijinga yo la se phi be phi bon kam he ke ki jong ga pthei phi bon kam bat pen khre nam ta ga met ga chupi nam ta ga jinun kam ha ga yeng ga sam renga kwa ban oi phi ni ga ha ga ni ga por ga bom ta plo bijinga ga jingbo teng jupi kan pen poi du jok e phi ka jingbo teng jong phi kan pelong phi papin babi no hagata gasngi ka bakhat do haga ba phimla shu ban kala ka bamut ka ktin ka jomle ka ong ba la pi pule epsos no basan khot khat saw ka ong tu khijot mi ubayo thia batu mi no nakibayam te khrisun pen sha yame khijot nagano no ka ba phi thia klo bijinga kumbang ni thesti ki sanut ka babet mo ki iohthiah ki khlam pen khre ye ka pnyang kumta klo bijinga khijot nagano no ka ba phi iohthiah pen khre la ga jong ga jing im ngimtip lanu ujus kris unwan ban rongno ingai phi na ni ga perthai ga bangidon ka badon kam ingai phi bangile menta ka kalong ba ngim dei ban bu teng hanre ngi dei ban pen khre la ga jong ga jing im ngi dei ban pen khre ngi dei ban singu thu ba ko pnyang kala don hangi ko pnyang ga kren yo mun sim khu jong ble ka khtin ga jong ble ka ong ba la pi puli rom lenong ba phra ko ong kita ki bom don yo mun sim khu jong ble kimlong ki jong ble pen khre pen dap yeldi ki plo jinga kat ba kapor kadang biang ngai phi kat ba ujis kris sudang khot yang ngai phi pen khre la ga jong jing what page ke diang kamon what page ikui what page gi ba yang sem jpi la pi sngo thu iladi ba ka dei phi pen khre no menta what bo teng pro jinga ka jing bo teng ga jong phi kan yala mai phi cher gu jok bat kan yala mai phi se ga jing ba be ga bom chukut ba phimla shu ban le e na ka ta ga daw
kabang akwa manong hanigamit haganaga por kabamta kalong ba mi no naganu no pop mi no nanu no jing iohthiah pai shu Jesus Christ download baro pediang yu Jesus Christ kot karpan Jesus Christ haga jim go jopi ngangai pinyo man le chataga jaka kaba Jesus le depan pen kre namta jonga ba jongpi ublen kurku